Parari be e jonga kuble ye pi baro. Sa sisien nilayo e kalat ban penyeso lingba ki jingye kren hakaman ki bat. Ka benta kesengi kan long ka bakta men siem bahayanga. Namar day ka jing pen ken mau ki ki belalek. Ka daw ka long bak jingya linti jong kaman ki bat kalakin jo spos ne menta. Kaman ki bat kelas dang spos ne menchua haka laiterik urisau arhajar khatsau. Hakasengi jong ka jingle niam Vijaya Dashmi. Bat kalong ka jing peniat ubanalor bamenta kasnem haka laiterik urisau habangin dap sipos nem pura kandai kesengi beningkong jong ka Navratri. Kidon katu kani ki maumer haka jingya lenti jong ka man ki bat kabangamla aban klet. Daki million ki brio haka lengkari kilong ki paralok jonga hakani ka jingya lenti ki bela yaisha bat yai kersan bat yasam jing tip. Ki nong sngap jong ka man ki bat kilong da shisha kabor kabakersan nadien yakani ka program. Kajudon ka jing sngau jong ubabun balang balada omdon ka kubor ka bapenting pensir lani ka kubor basniu om judon bakam sa skor ni nyau kor ye ki Henrei ka man ki bat kala pensisha be ki breu jong kari jongi ki don ye ki jing sngau tenat ye ki jing tip ki babha ki breu ki ye ki jing etu khana ki badon jing ai siem bat ki puri skam ki bapen khlan ye ka akor ka burom bat ka long breu man breu ka babha kadon ka sem ka ba ki khot ka chakor ka balaong bakadi tang da ka slap kumju ru ngila yoi hakaman ki bat kumno ki breu ki sngotenat ya ki sem chakor ban sngap iki jingla kenjo jongkari bat ki jingjob haka jingi treilang kum ka kenhun da ka jing sngo sarong yakari hakini ki sposnem kaman ki bat kala nang phu nang phieng hakaba haman la ki benta la benrap iki jingi tu khana ki batmai ki maumer batmai bat ki breu ki batmai ru kanu ka kam ka pendep da ka mensiem mi treilang haka emlang salang jongi ka yo ya ka jing itu bat ka burom lengba ka man ki bat ngadap da ka jing sngo sarong habanga puli ki siti balapha na ka benta ka man ki bat kari jongi kadap da ki breu ki badon sap ki badon ka jing angnut ban sakri ya kari bat ya ka emlang salang ki IT lut la ka jing em ban sakri ki wei bat habanga tip sapang jongki ka pendap yanga da ka bor kani ka jing pentelun ya ka man ki bat yanga kalong kumbang alek ka temple ban yo ya ka jing shem mensiem ka wei pakawei ka jing etu khana ka wei pakawei ka jingja bat ka wei pakawei ka siti jong ka man ki bat kilong kum ki jing shem mensiem la kumbang adon ka kabu ban lek saki ki brio ki banga nyau kum ki balakup da ka bor blei paralok menta kasngi ngakwa ban ai jingero ikitu ki brio ki be don benta bat ka Doordarshan ka Prasar Bharati bat ka All India Radio namar day da ka jingtreistom ba klemthat jongki ba ka man ki bat kala ban kenjo shadu uni umaumer ngas ngongu ru iki TV channel ba pher kentup ya ka TV channel jongki than bet jella ki bala yai peni bat pen sngau ya ka ni ka program bon na kilat pathai kubor kila shim ki mat bat ki jing bala wanra hakaman ki bat kilas dang ban penlong yiki jingelap halor jongki nga ai kublei ru yiki nongtho kubor ki ba penmi hakikot kubor ki bala pen pathai yaki shaman lagi tliwieng nga sngodei ban ai kublei ru yiki YouTuber ki bala thau bat penmi yiki bontli ki program ki beidei bat kaman ki bat yakani ki program la ban yo haki arpo artli ki jat kitien kari India bat ru haki khat artli ki kitien nongwei ngas ngokumen sibun lada ki breu ki ong yanga baki jus ngap yakani ka program hakaktin jongki hi bun na pi pila yetip baka jing yakop kentip ka baydei bar kaman ki bat kadangya chaprang menta hakaba manuru kila bani simbenta pila ban pinyeso bar kani ka jing yakop da ka balek chaka mygov.in bat yoru yakalat ban job hakani kasngi bakerpang sa sisien ngapan yiki jingkerku jongpi da ka donut ka bakhut bat jing IT lut ngan yai beteng ban ruai ki jingero sapang ka jingkrau jong ki breu ka India tungin yai rakhe ka jingklan ba shitli jong kari jongi hakani ka rukom kani ka dei ka jingduai jonga sa ublei bat sa ki breu jong kani kari ka bakrau parari be e jonga haki kendiat tayo bladep kladon ka jinghap slap ka bajur ki benta ba pher jong kari kani ka ayom slap ka penken mau yangi ya ka jingdon kam ban tengkai bat penlang ya ka bat katnu kolong ka ba ban penlang ya ka bala penlang ha ka por slap kalong ka jingirap ka bakrau ha ki bnai bakerdu ne duna bat kani ka dei ka nongrim jong ka jingyalap kem ya uslap
Ngas ngau bha ban yo babun ki breu kila syem ki lat jing sedang batemai ban tengkai ya ka Kawai na kum kini ki jing persang la ban yo ha Jhansi Uttar Pradesh. Pila ban tip le se baka Jhansi ka don ha Bundelkhand ka than ka bala banana bha na ka benta ka jing kerdu Hang ne ha Jhansi kawai ka kenhun jo ki longkme kala pinki imbiang ya kawa Ghurari. Kini ki longkme kila pinyeso bat kawai ka kenhun yarap yaladi bat kila kelalong paralok na ka benta ka bat kila syemye ki jing sedang hakani ka jing yalam. Karukom bakini ki longkme kila pinki ya kawa Ghurari kabala rengat bat terkong kalong ka bomla ban mudur. Kila pendap iki berni de usiap ban penlong kum ka den kabayada ya ka slap na ka batut ka syarut. Bat kani kala pendap semam ya kawa hadu jan rengkau. Kini ki paralok jong ka kila nok senyang ru hakabatei bat penki embiang iki spa ki do do wa. Kani ka jingle kam sim laweng tangi ki jing jong ka jing kerdu hakitan henrei kala wanra abiang ki jing kemen haki brio. Paralok hakikat tu kat ni ki jaka ka jing pen kubor ki kentei kala penklan ki telong kat bak haki wei pat ki telong kila nang kersan bat penklan ki jing pen kubor ki kentei. Ngalayo sngau sapang artli ki kam ki ba ai men sim na Madhya Pradesh. Hakasnong Raipura jong ka Dindori ka jing sna ya ka wei ka pung ka bahe kala kentie we ka kenjang jong ka Kani kala pinmentoi ki kentei bat longkme jong ka snong. Ki kentei ki belaiden benta bat ka Sharda Ajivika Self-Help Group. Kila sedang ya ka kam ka batemai kata ka bari dokha. Bat ki boru ya ka fish parlor ne ka jakade ki dokha. Ka jingde ki dokha kala penkiwe ka jingi onong jong kiru. Kumjuru kalong bat ki jing trestom jong ki kentei ha Chhatarpur, Madhya Pradesh, ki badai hok banyo ya ka jingi ro. Haba ka pung ka bahe ka badona ka sunong kop kala sedang rengat ki kentei kila syemi ki jing sedang ban pinki imbiang ya ka. Ki kentei jong ka Hari Bhagia Self-Help Group kila wengi ki jabo na ka pung. Ki pinon kam ya kani ka jabo ban penlong ya ka klauso haka jaka syara. Aingu na ka benta ki jing trestom jong ki. Omtang bala pendap biang ya ka hakapung henrei ke jingmi ki marep ru kala nangkiu kensan. Kum kata kerukom ban tengkai bat pene ya ka kelengkari kalong sisa ka bayarap sibun ban yakuni ki jing ki beidei bat ka Ngas ngos kem ba piru pinyadon bentalang hakum kini ki kam ki baja hasau dong jong pi. Parari be ie jonga kadon kawai ke sunong kaput ha Uttarakhand kabaki khot ka jhala. Hakabaki samla jong kani ka sunong kila sedang ya kawai ke jing persang ban penlong ya ka sunong jong ki kabakhuj. Kila penlong ya ki jing yalap balakot dhanyavad prakriti lani kublai sibun maryang. Kum si benta jong kani ke jing yalap kila pelat por arkenta manla kasngi ban penkhuj ya ka sunong. Kila lum lalang ya ki nyut kinyer ki jabo jaban ya ki surok sunong bat kila lekhe hakawai ke jaka balabu kerpang. Kabami nang ta kalong ba omtang ka sunong jhala kala kala khuj henrei wat ki breuru kila sedang ban khams ngau thu. Sumudur lada manla ka sunong manla ka surok bat manla ki para marjan ki sedang ban le kumju. Kublai sibun ka jingyalap bakum kani kan wanra ya ka jingkeladur ka bamnang ban batai syu. Paralok la penlong ru ya ki bakum kini ki jingpen khuj sunong a silenter ki rut duriau jong ka Puducherry. Hakaba kawai ka kentei ka bakerteng ka ramya kala yalam ya ka kenhun ki breu ki bana mahe municipality bat ki jaka ba marjan ban penkhuj ki jaka rut duriau. Lingba kani ki jing trestom jongki kila penlong ya ka sunong mahe bat ki jaka rut duriau jongka bakin long ki bakhuj par. Paralok ngala kada utang artli ki jing persang hangni henrei ladangi pai saudong ngin syem ba haman la ki benta jongkari don katu kat ne ki kam ba kamper belale haka kerteng jong ke jingle khuj. Satang haki khindiat sengi kata haka arterik ubnai risau ka Swachh Bharat Mission kandap sipos nempura. Kani kalong ke jingraki ban ai burom ya ki tu ki bela penlong ya ke jingyaki pat ba bakrau haka history jong ke India. Kalong ke jing ai burom sisa yu Mahatma Gandhi ubla yaine ban IT la ke jing im na ke benta kani. Paralok menta kasngi kadai ke jingjob jong ka Swachh Bharat Mission bat ka ketien pira ka jingle penle no ai ka spa kala pau nam bha pedeng ki brio ki jingatai halor ka jing penduna jing pendon kambiang bat sandur biang kilong ki bangla juas ngau man la kapor
bat ki breu ki lasdang banyasam iki nong muna jongki. Dangsyan ngalatip sepang kawai ke jing persang Hakozikot Kerala. Hang ni Subramaniam ji ublah nyopo saus nem karta ula maramot palat arpulai hajar teli ki suki daka sanjur biang yaki. Ki breu ki kot ya RRR champion kabamut uladu jongka reduce, reuse but recycle. Ki jingtrai bani ki pau ki office kum Hakozikot Civil Station PWD but LIC. Paralog ngi don kam ban pinyaso bungut ki breu sa jingpun khoi ya kamariang ki sinong ki thau bat ki saudong jongka bat kani kamdei ke jingelap batang sisngi lani sisnem kadai ke jingtrei ke bayai beteng bat ke badai ban yai ne bun pateng ngi dei ban beteng ya kani hadu ba ke jingle khoi kandalong ke benta jong ke jinglong jongi hi nga kintu ye pi baro banyasim benta ha ki jingpun khoi ringkat bat ki bahayeng jong pi ki paralog ki marjan marpa lani ki para bai treilang. Sa sisien nga ai kublai kitbok kit ruang ye pi baro halor ke jingjob jong ka Swachh Bharat Mission. Ki para nong song snong ba e jonga ngis ngau sarong hadu kata-kata ya ka jingdon ki tiar kitar nong temen jongi. Bat ngalaju ong barabor ka roy kapar bat ka jingdon ki tiar kitar nong temen ki dei ban ya lang. Dei namar kani bajuo bontli ki kerwo hakabai dei bat ka jinglet badangsyan jonga sa United States. Sa sisien don bun ki jingya kren sepang ga jingwan penpai ki tiar nong temen jongi. Ngala ban sngau thu ki jing sngau jongpi halor kani kakam. Bat ngakwa ban thu yakani haki nong sngap jongkaman kibat. Paralog hakapor bangalet jingo ya ka Amerika ka sorkar US kalapenpai la jan lais patli ki jingbu kai besongdor sa India. Presiden Joe Biden tak bas ngau burom ula peni ki katukani ki tiar nong temen hanga haka yeng sa jong ha Delaware. Kini ki tiar bapen pai ki dei ki blasna na kata ka kendau saw na ki bniat hati ka dieng ka tama bat kernong bat ki bakatu kani ki dei ki benadu ki saw hajar sene mensua. Kini ki tiar belalum ki dei ki benadu menhendai hadu ki ba haka spa sene bakat kendai bat ki kintup ki kheu sentiau ki mauling kiniap balasna na ka deu saw badon ki durblai ki modur jong ki tirthan kara jong ki Jain bat kumjuru ki dur jong Lord Buddha bat Lord Krishna. Na pedeng kini ki tiar ki donru bontli ki dur jong ki mrat bat ki lingkhot mau deu saw ki ba na jamu bat Kashmir ki ba doni ki dur senrang bat kentai. Ki donru ki modur jong ublai Ganesh blasna da kernong kabadai tenrai na South India. Ki tiar bakam kongsan ki bala penpai ki long ki dur jong Lord Vishnu ubadai na ki than jong ke India basatai bat na chathe. Kini ki tiar ki peni ya ke jing tibet bat jingni kiti jong ki breu mendai ki ba penpalang ya ke jing sngothu ka bajeliu jong sapang ka buj thau. Bun na kini ki tiar ki dei ki bala syura bi an nyitu nakari lingba ka jing khai tu bat ki wei de ki kam bi an. Ka kam hakaba unong le ungan omtang hak kerdan ki kam bamman bacirkai henrei kaba bu jing maru ya ke jing sya pendu ya ki nong temen jongi. Wala kataru ngas ngau kemen pat bahagi post nem baladep ki babun na kini ki nong temen la penpa syakari. Hakani ke jing persang ka India ka yetrei stom lang bat ki katu ka ni kiri. Nganget bahabangis ngau sarong yala ka jong ka nong temen ka perteiru ka burom yangi. Bat yakani ngi saki na ka jingpen paino jong ki babun kiri ya ki tiar baremdor syakari jongi. Paralog ba iet ladangi keli ka ketien ayu bau kena unang kloy ka jubab bapin ai kalong ka ketien kemi lani ka ketien lajong. Hakari jongi kidon antat kumba arpo hajar ki jat ketien bat ki ketien senong ki balong kum ka ketien kemi ni ketien lajong na ka bentaki wei. Don katu kan ni ki ketien hakabatang kindiat kibriu ki kren yaka henrei pins ngotenat ban tip ba mental la persang ban penne pensa yaki kawai ne kita kijat ketien kadai ka ketien Santali la pelat ya kawai ke jing sedang menta ban pen keladur themaino ya ka ketien Santali lingba ka jing start digital ka ketien Santali kadai ka baju kren de kijat benreu riulum Santal ki bachong basa hakikatu kani ki jela jong kari India. Ki donru ki jat benriau ki bakren ya kaktian Santhal ha Bangladesh, Nepal, bat Bhutan ru. Ban penrong ya kajing pule ya kaktian Santhali lingba ka online u Ramjit Tudu u basong basa ha Mayurbhanj, Odisha
ula shem ya ke jing sedang na ka penmi ya ke digital platform hakaba ya ki kot akaktian Santhali la bantho bat puli. Kendiat sene menswa uramjit ula sedang man penon kam ya ke mobile phone henrei ula sngono mensiem namar umla ban pha kerwo akaktian lajong. Kani kala penlong yu ban wat ikilat kelinti bantho da kidak Santhali ol chiki. Daka jingerap ki kato kani ki paralok ulala ban chena ya ke rukom bantho ol chiki. Minta dei ban ai kublei namar dei ki jingtre stom jong u ki bala penla bantho ya kaktian Santhali haki mobile bat kiwei bat bon ba ki jingtho hakani kaktian lala ban penmi. Paralok habangi don jingbut baskem ban yetrei lang ban wengi ki jing ki jingmi iru kilong ki babhana ka benta ka imlang sa alang borok kawai. Kanuksa ka badang sien jong kani ka dei ek per ma ki nam lani thung yu dieng haka kerteng jong kmi. Ka jingyalap yakani kala ai men siemi ki shnong ki thau bakin ya snok tilang. La pelat yakani ka jingyalap da ka jingthmu ban kintiu ya ka jingyada ya ka maryang. Ban la sakhi ya ka jingyeshim benta rinti jong ki brieu hakleng kari. Ki jela kum ke Uttar Pradesh, Gujarat, Madhya Pradesh, Rajasthan bat Telangana kila tam ya ka thong balabu bat ki thau rekod thamai haka jingthung deng. Ki breu ha Uttar Pradesh kila thung palat arspa 100 million ki deng. Ha Gujarat lathung palat shispa 100 million teli kat bah Rajasthan pat lathung palat 100 million teli haunailar. Daki hajar ki skul ha keleng kariru kila yishim benta ha kani ka jingthung deng. Paralok kari jonga ka don bun ba kinong muna ba penslor ya ka kam thung deng. Kawai ni kita ka dei jong UKN Raja Sekar na Telangana hakaba haki saus nem baladep marwei ula pelat ya ka jingyalap thung deng. Da ka ba kular ban thung la kumnu wei udeng man la kasngi. Ula bat skem ya la ka kular bat ula dep ban thung siajar sans patli ki deng haduk menta. Wat hapedeng ki jingbam la syuk kemet Uraja Sekar udang persanghi ban pendep la ka kular. Ngayero sibun ya ka jingtre stom jong u bat nga kentu ya pi pan ya simbenta hakani ka jingyalap ek per ma ki nam thung yu udeng haka kerteng ka kemi. Paralok ba jonga pila juyo iye ki breu ki bamjukan randien na ka jingthmu wala da ki mat ki jing Kawai ni kita kadai ka Subashri ka bala tau ya kawai ka per ba kamper da ka bathungi ki kenbat dawai ki ba ai jing mentoi ki breu. Ka Subashri kadai na Madurai Tamil Nadu. Kadai ka no hikai haka jing shisha. Henrei ka jo angnut banthungi ki kenbat dawai. Kani ka jing angnut kala urlong ha usnem siajar khandai spa prapo haba ukpa jongka ula sapu ha ubsen badon bi. Ki kenbat dawai kilong ki bamentoi bha ban kentiu ya kot ka khia hakum kata kapor. Kala persang bante de ki kenbat bat kala long ka bajob. Minta ka don ya ka kper haka senong very ciur hamadurai hakaba kala thung palat sans pa ajat ki kenbat dawai. Ban rep akani ka kper ka hab ban tristom klem chong thaj ban lecheni setai ban wat iki jing thung ban lum jing tip bat bun sien kapan jing yarap na kiwei. Hakapor COVID kala sami ki kenbat ki ba penklanya ka bor jing yada hakamet ubrieu sa ki brieu ki badon kam. Menta ki brieu banajan bat na jengai ki lech ban petkai ka kper kenbat jongka. Ka Subashri kala penya ya ka rukom sumar tenrai de ki kenbat. Ka kper jongka ka penyaso ya ka balalek jongi bat ka bansawan. Ngi kitbok ba ka kam jongka ka nang ya chaprang. Paralok hakani ka juk ki jingkala ka jinglong jong ki kam ki jamru kala kela bat ki benta ba per jong ki kam kila nangmi kum ki jingele kai hakikor komputer ka bathawi ki durki ba kum ki brieu ka basna reel ka basna film bat ka bathaw poster lada pitibet akini ki sap ka sap jong pi kan pinyo jakai pi hak rensan ka babiang lapidon hak kenhon ruai ne hak radio ki don bon kilat ki ba ab pi ban kintiyo kini ki sap katanat information but broadcasting jong sarkar India kala pelat ki arpsan teli jinge khun hapo ka phang thau ha India ki ba phai khmat sakarwai ka tem kaput ka puli puthi bat wat ka jinge khun persha ya ka jingshim lani pindon kam klemyo jingbit ya ki jingrwai ni ki film ki ba bun ki sengru ke shim benta bat kershan ni kini ki jinge khun lada pikwa bne shim benta pila ban lech ka wavesindia.org nga kintu ye kibriyo badon kasap ban thau AA na kelengkari
bakin yesim benta hakani. Para riba iet, uni ubnai udai ubangin rakhe ya ka lingkho snem ba shipau jong ka weipat ka kam. Ka jingjob jong ka ne ka jingyalap, kalong ka jingno sinyang na ki karkhana bahe sya ki nongde dukan. Ngamut hang ni ya ka jingyalap tau ha India. Ka pen kemen sibun yang ban yoi, baka ne ka jing sedang, kala pen mentoi sikat dei ki baduk, ki barius pa, bat ki basyubiang ka jingyo, bat ki MSME. Kani kala ailat iki brio bakin penpau perthei laki sam. Minta ke India kala kelalong ke yeng pen mi mar, bat ke perthei ru ke pai khmat sengi, namar ke jingklan bor jong ki samla. Lakalong hakaliang ki kali, ki jan, ki kam ling sun, ki elektronik, lani kam yadari, ki jingsalan jongi, nakari, ki nang yai kieu habaro ki liang. Ka jing nang yai kieu ha ka foreign direct investment, ka petni ba ka jinglap thau ha India, kalong ka bajob. Minta ngidang penlek jingmut bah hakaliang baningkong ke jinglong ki mar ki bangi penmi. Kenang bakin dia ringkat bat keperthei. Kabaar, ong ban thiet bat pendon kam da katiar ba penmi lalari. Kenang ban kentio ki mar lajong kat bala. Hakaman ki bat ngilaya kren ru halor ka my product, my pride. Ka jingkentio ki mar ba penmi nalari ka penmento ki brio jongkari jongihi. Habandar district jong ka Maharashtra kidon ki jan bala hindai bha bala tip kum ka Bandara Tusar Silk Handloom ki jan rusom tusar ki dei ki bapaunam na ka benta ka jingwandur ba iper ki rong ki bathaba bat ka jingshan jong ka jan hakikatu kani ki benta jong ka Bandara palat sanpotli ki kenhon yarap lade ki trei hakaban penne yakani kurkom than ki babon na ki basim benta hakani ki dei ki kentei. Kajani rusom kelas dang paunam bat pin kubor ya ki snong ki tau bat pin klan ya ka jingyalap tau ha India. Paralok hakum kani ka ayom tamasa nga kentu ya pi ba pin skambiang ya la ka kular kanu ka ba pithiet ka dei ban long ka ba tau ha India bat kanu ka jing ai sngo bha ba pimut ban ai ka dei ban long ka ba tau ha India. Ka ba thiet iki khiu khendeu khiu puson ru ka dei ka jing pen pau ba pijiet ik ba sna halakari. Pidei ban kentio ya kimar ba penmi anak kathan jong pi kat bala. Kanu kamar ka badon ya kis ep jong undong suna ubadei undong India. Bala senar ka kendau na India ka dei ka jing sarong jongi. Tungin yai biteng ban penklan ya ka jing skau sarong ya lakari. Paralok ngadas ngautenat sibun habang ayo ban ya kren bat pi hakani ka benta jong kaman kibat. Sngau bahaya sam yatu yiki jingmut jong pi bat jing ai jingmut jong pi hakabai dei bat kani ka program nga khmi lenti ban yo iki siti bat ki kerwo na pi ka ayom tamasa kani kala jan ka pasdang da kan navratri bot sa artli ki bnai badap dak jing duai jing sha jing it jing rakhi bat jing le kmen kat chaba pai nga pa iki jing ai kublei pi baro na ka benta ki tamasa le kmen ban sawan le kmen bat ki bahayeng bat ki ba ej baton jong pi bat khot ngo bhai ki weide bakin mat lem ya ka jinkmen hau bnai banwan ngin sei kren biang ha ka program man ki bat ye ki phang bat ki mat ki bathmai kuble ye pi iwei pa iwei